Kedai ke All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan nang. Kimat ke bokongsan jong ka khubor menta ka step. Pelait pait ba Menteri Katnat Petroleum bat Menteri Katnat ka koi ka khya kari India ya ka jingwai kerpang na ka benta ka jingai dawai tika ka bajab hari India. Ka komiti bahakri do ka seng Congress hari India kala pendai ya ki jingba misngot hu jingmut ha ka seng Congress ha Meghalaya ong uba Vincent H. Pala. Bat la rakhi ya ka World Food Day ha West Jaintia Hills hanin kasmi. Hashwa ban phai she ki khubor ki babnya Ninisha skor ya ka nikading pibna kabadan kam. Katba ka jing ai dawai tika COVID khat khandaya ki baladap khat prasnem shaneng kanang ya shakmat haki hospital bat ki wei ki jaka bala penbet da ka sarkar. Ni ai jing mot ya ki nong snap jongi ki bala biang karta ban let pha ai dawai tika bat ban yarap ru ya ki wei ban let pha ai ya ka ni ka dawai tika. Ni ai jing mot ru ya ki nong snap jongi ban nam khain sting bat ban shim ya baro kilat ya da. Snow ban mi shabar yeng tang la long kabadan kam bat yai biteng ban buat yakini ki mau jam ki basuk deng ya ka mask yeng chngai na ki pat bat sait khui bha yala kakti bat ka durkhman na ka benta ka jingtep ka babanya halor covid khat khandai phila ban phone ha ki number yarap kari ki badai not iwei ar lai khandai nyau pranot sound riu but iwei not nyau san but ki number yarap ka jala Meghalaya ki day iway not pra but iway not hanyo not ki khubor ki babnya Menteri Katnat Petroleum Hardeep Singh Puri but Menteri Katnat ka koi ka khya kari India Mansukh Mandavia kila pelait pai ba hanin ka sngi ka jingruai bala thau khnang na ka benta ka jing ai dawai tika ka bajap ha India ya kane ka jingruai la ruai da unong ruai bapaw nam kari u Kailash Kher u balong ru unong yo apdiang ya ka khusnam Padmashri habakran ha ka jingyalang pelait pai ba ya kane ka jingruai kerpang u Hardeep Singh Puri ulaong ba ka jing penni ya ka dawai tika covid khat khandai kala nang ya chakmat shai klam kanu ka jing thot bat kum joru ka jing ai dawai tika ya kinong shnong kari ka long ka bajab bat shan kari India kan sakot Shakathong ban ai dawai tika shashis pa klor ngot ki pai kari ula ong ru bakane kam de tang ka program jong ka sarkar handrai ka long ru ka jinge trashi tom lang jong ki pai kari ukliye ka Meghalaya Pradesh Congress Committee uba Vincent H. Pala uliathu baka committee bahakri do jong ka seng Congress ka All India Congress Committee kalada pendai ye ki jing bam sngot jingmut ki bala mi dang shen hapo ka seng Congress ha Meghalaya bat minta ka seng kan kampelit jingmut no haka election shiteng samai kaban salong shen haka jala habakren shu halor kani uba pala ulethu ba ki jing pen kre ka seng ki long ki babyang bha bat bala thauru ki committee ki constituency ki ban salong election khnang bakin pe ki kam ka seng ki be dai ba kani ka election ula ong ru ba ungit scam ba ka seng congress kan sa job na baro likely ki constituency ki ban salong election labu baan penong ya ka election shiteng samai na kabenta kamau ren keneng kamau plang bat ka raja bala constituency ha ka laiko tarik menta ubnai bat ki don khat laingot ki kertong ki ban saya aireng ha ka ne ka election la pin be ru ba ka tarik nyau vote kan nong ha ka ar tarik unai wieng Kalum Kerwiang Urban Primary Health Center UPHC kabadan ha district West Jaintia Hills kalarakhe ya ka jing pendap ai tika covid khat khanda ya shispa klur kinong India lingba ka jing ai dawai tika ka bahe tam ha ka perthai ha ka ne ka jing rakhe la sam khusnam shekitu ki kanpa chnong na ka ne ka district kibala jandap ai dawai tika jan ya baro kinong shnong jongki kita ki kanthop ya ka darbar tungpang yaw musyang jowai kabala pendap khandai pu khandai na ka shispa ka panaliar kabala pendap khandai pu pra point hinyaw na ka shispa bat ka chilyang raj kabala pendap khandai pu pra na ka shispa ya ka jing ai dawai tika ya ki nong shnong jongki ka Dr. R. Pasa kabalong ka medical officer jong ka Lum Kerwiang UPHC kalapan pa ya ka jing snangu ya baro ki nong shnong jongki ni ki kan pa chnong na ka benta ka jing trailang jongki bat kala ai namru ya ka ni ka jing job sha ki nong shnong jongki ni lai tali ki kan pa chnong Layathu ru baladan ka jing ai khusnam ye ki asha jongki ne ki lightly ki kan pachnong na ka benta ka jing shakri ba bha jongki
Kahanyau Trap Youth Council HYC jong ka District Southwest Khasi Hills kalapan pau ya ka jing snokya halor ka jing duna ki officer ha ki office sarkar jong kitmat bapher ha ka district kanthop ya ka office jong ka deputy commissioner ka water resources ka SDO civil harani kor bat kiwe de ki office ka HYC kala ong bakani ka jing duna ki officer bat kiwe ki notary office hakini ki office sarkar kalakta shibun ekipat ba kani ka than Bat kunta kala terpat ikinong nikmat na kanikathan bakin shimkya ya kanikakam khnang bakan pensuk ikipat ba hakathan barok kawai. Kanikadai ka All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. La rakhe ya ka World Food Day haning kasmi ha Shangpung Mulibang ha District West Giant Hills. Ka phang pedeng jong kanikasi kerpang mentau snam kalong kikam kibangile kidai kalawai jongi. Ka jingmi ka bakham seso ka bam ka bakham tei ka saudong saukun ka bakham khuit ka jingim ka bakham bha ya kani ka jing rakhe lapin long da ka office o district horticulture officer ka West Giant Hills habakrana kani ka jingelang uba di perbot ubalong o district horticulture officer hakani ka district ula kuntu ikinong rep ban kham penlien ban rep da ka bapendan kam tang da kisbo belasna na ka mariang hi klam da pendan kam ikinu ki dawai chemical Khnang bakin long kinla ban penni yaki jhor ki jhep uso upai bat kiwi ki mar rep ki ba bhana ka banta ka kwait ka khya Komshi banta jong ka jing rakhe ya ka azadi ka amrit mahotsav katna telecom ka bape ya ka thai chate lammi ni kala play pai ba ya ka jaka ban bu ya ka bharat net hashnong maukansa ha district West Khasi Hills hanin kasmi kani ka jingelang la don buon ki he officer kanthop ya deputy director general rural Udilip Kumar deputy director general security RK Maheshwari bat kiwe ki nong tray ka BBNL headmaster ka school Maukansa secondary school babu Brilliant Lungdo ulapan pau ya ka jingkmen shikat dai namar kani ka jingpen yasno lengba ka internet ka bastet ban yarap shibud ya ki khna school Dakani ka jingplie ya ka Bharat net ha Maukansa ka Meghalaya kalakham jan sa shishnong bat ka perthai baro kawai ka sarkar India ka doni ka jingthmu ban penyo ya ka jingpen so lengba ka internet ka bastet bha shabaro ki r.san lak tali ki darbar shnong ki badan hakal lengkari Kari bhai darbar kalapan ko buram ya Dr. W.R. Kharlukhi ubalong udkhat ka Raja Sabha ya kani ka jingelang pen ko buram la penong ha nong thamai umsning hakaba Dr. Didi Lapang ubalong ru unong ai jingmut bakhli du ya ka sarkar Meghalaya bamanta bat kumju ru unong ai jingmut ya ka ribhoi darbar ulia don rengkat nalor kiwe de kirio pakhman hakani ka sni ka ribhoi darbar kala ai ru ya ka dorkhas ban kerpat na ka benta ka jingerap pisa na ki scheme MP lingba ka Raja Sabha na kabenta bantai ya ka Ribhoi National Darbar Hall hanong po. Habakran hakani ka jingelang Dr. W.R. Kharlukhi ulaong baka jingay lenti banyale na kabenta ka hok jong kipat ka jila ka long ka badang jangay bha. Ulakula ru banyatray lang bat ka Ribhoi Darbar. Ha Meghalaya ladon armut ki balaklat na COVID khat khandai ha ki arpasaw kanta baladep. Dakani ka jingdan ki blakhat na COVID khat khandai ka jilla hadu minta kala kot shaka 6000 sospa lai po sawngun ka khubor bala penmi daka Directorate of Health Services ke thu bala dan ru prapu lai ngur ki bla yo thammai ka jingpang COVID khat khandai bat khandai pu nyumur ki bla kot na ka jingpang hanin kasmi kumta ki badang don ya uni ukhyang jingpang ha ka jilla Meghalaya minta ki don praspa hanyo pu nyumut bat ki bla kot hadu minta ki don prapu hajar sanspa prapu nyumut Menteri Rangba Duk Narendra Modi unya sam ya kisan bo perkhat jong bat kinong India ki badan halakari bat shabar ru kumju lengba ka program Man Ki Baat kumba julong an pensngau ya kani ka program lengba ka All India Radio haka arpusaw tarik menta ubnai kani kan long ka benta ka ba prapu ar jong kani ka program ka bajumi shisian shibnai Menteri Rangba Duk kari ulay aware ikipat ba banyathu ikimat ki bakikwa banyo sngaw Daka baki pentit lengba ka Namo app lani ka MyGov Open Forum. Kila ru ban phone ha number iway pra not iway nyaw pra not but record ya ka ay ka baki kwa ban ong hakaktin Hindi lani hakaktin pareng.
ki pai ba kila ru ban shu ai daka miss call ha number iwei khandai RR but kinsayo yaka message ban pha yaki jing ai jing mo jongki sha menteri rang ba du Narendra Modi ka tarik bakhat du ban pun poi ya ki jing ai jing mot kan long tang hadu ka ar pu ar tarik minta ubnai bat kat tung la poi shaka bakut jong ka khubor ka blawan chapi nak All India Radio Shillong sa shipor ka ta ka por prabajing ni so ka Delhi station nak benta ka khubor ka tin Hindi ka ban bot pat ka khubor ka tin phareng ha ka por prashteng kani ga dai ka All India Radio Shillong